Hadian baka Khasi Students Union kalau penlong ik jingaki da kabatur syakmat ka office trai ka Meghalaya Public Service Commission MPSC hagi kendiat tayo baladam bandawa penbet ya ka jing trai kam ka commission hakabaya day bat ka rukom penlong examen tung kam bakan day ka badlong ka bakhoj ka basuba haka arpu artrek nailar arja arpu saw ka employment and monitoring cell jong ka KSU kalalaj ban ai dorcas ringkat arpo Tylli ki mat syaki MLA bat ki sengsan hima bakin ya Kren haka dorbar senrai ka ban sedang haka arpu lai trek nailar arja arpusaw. Kini kajing lay ay dorcas ka long ban kentui kita ki MLA bat ki sengsan hima bakin ya Kren sani haying dorbar ban Pynbha ya ka MPSC. Ki mat bakong san kilong halor ka jing tu yo chairman bat ki dekot jong ka commission ki balat tebet bat ki bam dan jing day bat ka kam san perthai. Ka jing thau ya ka tanat pet ngor bat ya le persya ya ka bam sam. Ki MCS bat MPS bat ki we ki kam day ban dan examen manusnam ka jing Pynbha pat ba ya ki marks bat ki we. Habakran sikilat pathai kubor samla Ruben A. Najar chairman ulaong baka jingpan kre ya kani ka dorcas kalong baka sarkar kan sngotu baka ni ka jingdawa kam day tang ka jingdawa halaer hinray banwanra ka khoj ka suba ha ka rukom tungkam tungjam ha MPSC nakaliang kaseng apor bangipin kre ya kani ka dorcas nila airu katu kani ki documents ki bapher nila attach lang kanang baka pensuk ka sarkar bansutu baka jingdawa ka jungi kamde ka bangi sudawa halaer hinray ngidawa lingba baka jingpin biang kisabut dengi DPI ni nakaliang ka haka Mizoram Public Service Commission chairman baki members ki brio ki ba ladi ki civil servants ki ba pass bala shongthai kunju hamanipur ki kuntahi nagalan ki kuntahi asam ki kuntahi kini boro hale hakajala chungi pal i members bat chairman ki boro ki point sudah tingi i penbiang ni kini ki support ki jungi nang ba kan pensuk ya ka sarkar kaju kapor ka MPSC barabor ka ong ba nakaliang juki ki mjula ban disclose ya kama kendai ni attach ya ka we kam ni attach ya ka result ba kumi naka Arunachal Pradesh haba ka declaration jong ka jipini pajba jo ka marks ki jongki kalong ka bakhoi ba kipimi bat kerteng bat roll number bat ka personal interview bat ka marks for written examination kumkini ki kipini bakim commission kamdan e ka ba banle e ka bapuri hendrei kile e ka tak bakhu sakawai majing dawa ba kong santam kolong ba dengi pe yakwi ki jela kinu break ba apply ya ka kam hapo MPSC ki di bandan di bantip ya khtin chong Mizoram piti tip yakti Mizo ham Manipuri piti tip Manipuri ajala jungi pat ki ailat pit kini ki application ba fai di bende tam nong India ho di bende nong India de haju kapor ka jingdawa ka jungi di bende ba ba apply akam di bantip ya ka khasi ne ya ka garu khtin khasi ni khtin garu kanang ba kan suk ban communicate pat ba ya kran pat ba bat kin stu ya ka issue barka ega jingi hapo ka jela kini bro ina penbiang bat ngikirman bakan nyarap sarkar kon ba ie ngiju shat jing ba man la kasngi hato ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tain em ya kamet jungi mai ngiju ba mi kini kiju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing keliminta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor nyem juyo ay kajing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kama ba kumnungan lai na kini kajing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ka jingbam ka bantay kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon
ka verification jong khao kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khao May, karukam banbu yaki ba karukam shet pat kala ban pher. om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kom ba fi ju shet yu khao ba fi thien kom chu ru la shet ya un ne u khao Okum ta. te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya un ne Hoit May, fikran ya kabadai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya